yo ban pelat ya kani kajing ruai kat kum kajing tep kajing sotu ya kajing ruai la tho bala penbet penbiang ki kentien da presiden rangba jong ke choisi West Kasil district kum ki kentien kan tu kan phang bat ki kentien ai men sim bat ki kentien ro ban phai dien ban kertiang dien ba kum ju ro ban phai shakmat ya ka jinglong jingman jong ka West Kasil jong ni ka dong ka thang jong fi ba kum ju ro ya ka ri ba ka jai bun rio tinga so ban ai khuble ri ki parlok ba jos moi ba la don benta bat ka tim ka jong i ban penbet penbiang ni ki jing ruai bat nga ket ba ket riang bat nga khmi len ti ro ale si kani ka jing ruai kan de ka jing ruai ka ban ai men sim yangi ningkong e na yeng kum ki khot jong ka seng ban ai ka ta ka men sim ba kum nu ngin ya khi kum nu ngin ya trei bat kum nu ngin ya mi semadan na kamenta kari ba ka jat ban yo jong ni ba kum ju ru ban penki men sim bat ban ai men sim ya ki khot jong ka jat ban rio ya keleng jong kari lamba kani ka jing ruai ka bala ai kerteng ngin no lau senyang tinga pli bat nga pli pat ba ya kani ka jing ruai lamba ka jing tem ya kani jing ruai kani ka por ka bamenta Happy kisamla gali hagani ke jingdap suposnam ke choisi hasngap kini kisembo perkat bangin ai syapi tur syapran sipai gari tang job ni kamya kata Henry jing baglangi kenyat syawe para manginin nomah banyak kumki shipai job ne harap nama galing kenyat syandam ganangin kintiulam senyang kuda pensayang lawe kacat benriu minyak intiu lang mai kumkirot sim slow kumhandong lang ne kumai hopin bat-bat angin angin kumuli kusim Ingin bersyamnya Udrot balak sama gum kaklam Hagi sama minum syabanangam Agalawan Bengila ima Nakino syuman Manokam yang nyada Lingkor dehani mendah senyang toda
kilo